Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Phudmuri Presbyterian High Secondary School, kandiga school ke Beningkong ban pelong. Ya Christmas Carol kum gejing pen kre ban rakhikan maburam. Ya gejing wan long brio utra Jesu Christ chakani ka slapper thai. Ya hari Christmas Carol kablalong santri guna pra arajar pusan lai shimbentar ki kena puli jongan ke school. Gejing tmu jong ke school. Haba penlong ke Christmas Carol kelong kum shimbentar ban wanra. Ya gejing teli kum Kristan.
kum ka school Phudmuri Presbyterian High Secondary School kat no ngidap na kejis ngongo ningkong yau blay ba ula ai ngi kani kalat ba kum ka school ngi layo ban pelong ya kani ka first Christmas carol ma jong ka school kadi kesing ka meningkong bat nya aingo iu ba kala long ka bayak baik arenti bat ka jing tumuhi kum ka school kolong ba kum no bangin pen biang ya kani ka jing ya le kemen Christmas kum bangi pej kani ka juk menta ka jing ya le kemen Christmas kala hiar ba ngai kala nang peja ma kadang ya kisnam hambang gipet nak koi kasnam sui kasnam ngi makanang nang hiar te ngi kom ka school ngidang ka jing temu bha kolong bangin pin KM biang bangin yadan biang kata ka jing ya karol bat kani kadai ka jing sedang wal kadai ka baningkong baka baret ru ndai inget skam ba kani ka jing persyang jong ka school jungi ka Phudmuri Presbyterian High Secondary School kan long ka jing amen sim ya kiwei ru om tangi school ndai ya kiwei de ki niam kristan ma bakin ban pencet hem ya kene ka jing ya rkhe ya ka Christmas ya ka jing wan long brio try jisu ya kene ka perthai te ka we rung akwa ba ki school ru ken ya but nuk salang ka long gebala kenang ba kandan kata ka jing sautanat ha kene ka snong ka thau jungi kene ka ri khasi jungi kamtam kumbangi te ba kene ka ri khasi jungi ka dei ka ri bangi ong ka ri te blai ma te ngi kwa ba ngin pen I ya ka jing kodor jong kata ka jing wan long brio jong jisu ya kene ka perthai te kata hi ka jing thmu bat ngi aingo yo ble ru namar ba ka e ka bangil galia ka long kasiam meningkong mengi yo pelong ka ni ka worship Christmas celebration nang tang yo ayat carol bat ka nga ai ku ble ru ya principal iba la ai ngi ka ni kalat ma ban pelong ka ni ka Christmas carol ka de ka jing ai jong I hi bat ka jing job baro kalong dei na ka jing ya telilang kinang kai bat ki ba non teaching staff na do principal vice principal bat baro ki bedan benta ai ku blai ki na ka jing ya baik ya nanti jong ka ni ka program te nang kita hi kai nga kulish buat